Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Omni Winter Beach Festival. Haka khat ar bat khat la 3 January ar hajar ar pusau. Hadangar balat East Khasi Hills District. Ke Southwest Khasi Hills District Volleyball Association haga khatway trek ukala lingkar arja apusau. Kilakit bokit ruang di kijingkir khu kerdo ya kirang bagi thaya lekai volleyball jongga district kata haswa bikin yo let bani shimbinta haga meghalya game ka banlong hanong batura. Haga di kisngi le don langru ka kong balut man ning nong napo district sports officer DSO Maukerwat ba Edelbert Yau Penyau. Ba Sherbok Marbanyang kumkiri orang ba uba 11 sen wanyang president jongga Southwest Khasi Hills District Volleyball Association bat kinongkit kam jongga Southwest Khasi Hills District Volleyball Association haringkat ki khat prangut kirang ba ki theyele kai volleyball. Uba 11 sen wanyang president jongga Southwest Khasi Hills District Volleyball Association ulong bakani gede ke sen meningkong banyo yashim binta ban mi khmat na po ka district shaka Meghalaya Games wala haki por bladep kledon ki samla na po ka district ki bren ka sab ki bla paw haki kamele kai volleyball. Tajong P key players bat boy ban leg bat ban yele na benta kanika volleyball na benta ban mi khmat na benta kanika district ke jongi hang te hatura te nakleng jonga su ai ke jikit pocket rang nang benta jong P key players ba pinyo ya kamet ke bakoj bakya baru ba pinile kai bah namta panwan ra ya ke jing job namta kanika district ke jongi nasutu ba kanika association ke bementa bidang su sedang hanrai ki players nang ni nakadong katan jongi ki players ki ba pau ha mensua haka volleyball hanrai menta pilai yo kanika lat ya ke ban lej mi khmat namta ke district ke jongi te nga ai ku play pi ba pinyo man khet yu so jong ke jing job jong pi ban wan ra ya ke nam ke buram nam ta kanika district jongi kum sibenta ya ke jing kit bok kit ruang na ke benta jong pi kum ki player ya ke ba pin salik ya shimbenta hang te bo tura nam ta kam ile game na kaleng jongi kum ka Southwest Khasi District ngi pau ke jing ngokmen ya ke ba kane grang long kesin ke ban kon ta jongi ya ke bang niyo ban shimbenta ha kane akum kini kijak jing ile kai ya ke ba berus kata ngimpat judan kinu ki tournament ya ke ba ki samla jong kadong kathan ke jongi om ta kadong kathan ke jongi ki wepat ki prasamla ki bodon ya kan dikaju ka kasap kupong ke jing ile kai volleyball apo on ke stit ke jongi kimpat yo ban shimbenta hang no mereka ni kerang dikasin ke benkong nam tajong ka volleyball discipline ya ke bangun yo ban iya ke sap pong ha ke jing ile kai ke banong tura ka ile game na kaliang jong ka asion ngili bandit ki player jong ka district ki bolong kendai ngut lagi senrang bat kendai ngut lagi kentai ya ke bangun yo ban ya simatang tepo mi game bat na kaliang jongi ngila persyang ban lek lai bori barit jongi kum ka asion ya ke bangun ai ya ka coaching na ke bentai kini ki player kenang bakila ban nang yo ya ka sap ya ka buit harkom ke jingil kai wat laki la don rupa ya ka sap ka pong re ban yo chu ki jing tebet ki ba nang la ban perketin nam jongki ha ka bede ka disiplin ong ba nim skolong nim sudu jingkermen wat la ngimpat yo i daki nuki lat kilenti ya ka ba nagaliang jong ka sorkal jala ka jongi kan simkia ha ka bede ka disiplin Andri milti bat ngi kermen scam ba nang ni sekmat kin bon ki tournament hagbede bat kan gajat disiplin kenang ba kan long ka jing mentoy na ka benta ki samla ki badan ya ka sap ka pong om dai tang ka district ka jongi kam tam ki samla jong ka state iber ka we bat ngi kermen scam ba sin ka sngi ki samla jong ka state ka jongi ki samla jong ka dong than ka jongi kin long ki klor ki ba pau ha la ka jong ka state ka jongi ba kam tam ru shabar jong ka state yapi kum ki samlai lekai kirang bat kitai lekai jong ka district ka jongi ha ka ba nda ka jing sim kia jong kinong yalam ki jongi jong kinong yalam ka asosian ki coach bat kinong kersan manari kilayo ya kani kalat ban mikmat ya kani ka district ka jongi ngasno mangadap na ka jing so sarong ka bakraw ba hakipor ki baladap ilui bakal adon kawai naki tim volleyball po jong ka district ka jongi
kabalala ban leje simenta wat sebar jelaru hak ba menta ngilanang ya teng ban budin ya kini ki maumer hak ba ngin wanra ya kanam keburom ya ke distrik bat kamtam ya kenika mau kurwat ke jungi dengan semua kenika por ngan ai ka jing kublai kid bokir wang batu ya lek kai bah da kam sim yang jing tristom ngil atip habaro ki disiplin jong ki jing lek kai kalong ka be adu kata-kata nam ta ki rang ya lek kai ki thai ya lek kai ki jungi bakin yo ban kiu se prang nang jing syatan telai ha ka jing duk jing kerdu bat bomdon ya ki sos ki babiang ban support ki samela samla ya lek kai ki jungi kani gede ke jing ka ba crowd du kata-kata ka ba bunsen ye kisap jungi la syutap no ka ahor amal mlak ban poi se iru te kerman da ka jing simkia jungi samla elevanson bat ka kanhun jong ka asion yang ka distrik ngit skam ba kani kenti ka bamta ngin yo ye uso watiang hadin ma pilawan pai nang tino po kanong ba tura